ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kalau Syier Mynsiem ki Nongleit Nongwan ki baya lenti ling ba ka Dhankheti namar ka jing Mehding ki Sainar Ilektrik ki baya tengku asun nak daw ka jing jor palat kal air lai I bagi donru ki Sainar Ilektrik ki bala dekut bat hap pedang surok ka jing tekut jong kini ki Sainar Ilektrik ka dai ka por khat adunai ai mensengi ka jing tekut jong kini ki Sainar kalawan ra ia ka jing thot jong ka boarding hakitan la chumia